Kania kerja Russian Meghalaya ban iptiang sobhai pibaro syakatuk kubor mentah kejanmit. Syabain paish kubor ke banyak tu ini petshwai kimat ke bekongsan. Layok ban pelat yu samla uban Meghalaya na Kashmir ubalasha nyon ben hadin ka jingpun jong u ling ba Khasi Connect helpline. Onyo priang ubah haliwar ya ke khusnam pat mashri namar ke jing sumar bat penek pensa i ke jingking jiri ha Meghalaya bat ke jing than jingking ke jong u. Lapen long ke kukumi ya ke bike rally ha Imphal ban pensap yang jingtip syapang kam lekno bat kayu drop. Yakan ke India, US halor ki kam boarding ka jingite lok ke babha bat ke jing penyar khai peteng hakaliang ki kam boarding. Mentang ni pai shwa shi khubor na kaleng ke jilla. Uwe usamla na Meghalaya ya ubala suba ba ulasha akta akti bat thombor ha Jammu and Kashmir ulai kenduk biang bat ki bahayeng hasem hadin balalet ban pelat yu da ka jingyo ban penyaso ling ba ka 1971 CM Connect helpline Menteri Rangba ke jela u Konrad ke sangma ulalet ban pediang ya u jinal ar marak nakashnong lumturi da ka kat ling sun jong ke Guwahati airport hinen keski. Layat hu bo umarak ulatrei hakawai ke restoran ha Srinagar minta lalai snem bat ulasha le ben bha ke Jakatrei bat shim layo watang ke bainong ro. Ke jinglet ban pelat MU lale hadin balayo ban pediang ya ke phone call ling ba Khasi Connect helpline ha ka arpo sauterik uyayong. Da ke jingtrei lang bat ke jinglang khamat jong ki he sarkar na Meghalaya ringkat bat ki bor penyat ke Jammu and Kashmir lala ban pelat yu da ki nong trei ketnat anti human trafficking unit and labor department. Ka sarkar Meghalaya kala pentip baya ka bainong ke bedangsa ke jong u marak lala ban pin khut lut hasha ban wan yalam yu shayeng. Menteri Rangba ulaong ba ulas ngohun shibun bat sngo kemen haduk kata-kata bala ban wanya lambiang yu umarak habreng ke jing sngal. And as you're aware that he was basically taken there and was working under very difficult and extreme difficult conditions, not getting paid, and was not able to contact, in fact, his family. Through different contacts and through connections with CM Connect, the information reached our police department, and the police department immediately went into action, and it is through their coordination we were finally able to get in touch and retrieve back Jenal R. Marak, and therefore I'm very happy that the CM Connect could be of service and could help save the life of one individual, and like that many other positive aspects and difference that we are being able to make through CM Connect. And I take this opportunity to thank the entire team and also wish our young friend and his entire family the very best for their future. Daka jingtrei ke bajarjar ban sumar bat than ki thiet jong ki ding jri haki jaka them ban penyaso yaki na shilyang shaduk ke jingyo pediang ya ke khusnam ke bakrau tam hakari na ke benta ki nong shong shnong uba haliwar ulalong uwe ni ki riu it mariang ubalapin kela shisha ya ke ni ke jingtip bat jing start tenrai umin berim shaka sharp jong ke jing im ke bayaine bat ke jing sumar sukher ya ke mariang minta la kumbasan postnem uba awar ula 3 minot ban yada ya ke ni ke kam kablale do Khasi bat kata kalong bantan ki thiet jong ki dingjri ban shna jingking ringkat ke jing sumar sukher khnang ba onla ban penyaso yaki nakawei gishnong shakawei pat bat wanra ya ka jingebit ya biang lang bat ki jing im ha kamaryang ka jing persang kala kershan ru ya ka kam jungok kai ke bayaine
bat yarap ban pinne pensa ikajing start tenrai bat kajing ada mariang kabla don naduk ki bor min berim. Iba awar la don kebenta kabakerpang ban yalam ikinong shnong ki bala ban bot yakini kenuksa ban pinne pensa ikini ki nong kinti na kebenta kapateng kabanwan. Ya kekam jong i layo kajing itu kum kawai ni ki kam bakongsan kabalawan ra ikajing jingisuk hapedeng kemariang ke kolshor bat kajing imbayai ne. Menteri Rangbak Kejela Konrad K. Sangmau ula syak penkup buram haka All Garo Hills SSA School Teachers Association hatura min haka sengi thok ding jong katayo namar ki kam ki barat ba ula le ban pentlan ya ka puli puthi haka jela. Haka tiga program la sakhi gejing pelat patba eke embos e-office management system and accounting system kabatmu ban pin bha shu iki kam nak benta bandon kejing shai haka rukom penyat kam bat kajing penyat ya kapisa tingka. Menteri Rangba ula pelat dru ya ka CM Lead Fellowship ban kring iki samla bikin puli haki jaka puli ki baran hakeleng ki district Hajala Meghalaya. Kani ka fellowship kan ai jingkashan yaki but start ki bathamai ban on pentrei kam yaki haki prahajar teli ki school bala ai jingkashan da ka sarkar haka jilla. Hadu arphong nyu teli ki kali la pelat khnang ba on la ban but din ya ka puli puthi ban yarap ikal ya kalet kawan jong ki officer ketat puli puthi bikin let kinwan. Habakran haka jingelang usang mau laong ba ki jingpen kala haka puli puthi kadai ban long kiba pai khamat khamta man pen song thu shi khna eke kabala puli bat kani kanwan ra eke jingba hapreng ki khna puli Chairman dalu education department to kam ka mandira na certificate ko distribute pa utne ka chu dalu ya program ulta isonsa certificate ko maska Kemudian namen historic day ini akan lupa bulan itu saja. Arwah namen dari semua sahaja cikgu akan telas. Tapi jika kamu ko official nam nikah kita, wal sal kamu kaya ingat sih. Papa tersebayo mandiran appreciate pak bangsa. Konrad K. Sangmau lalit banishim bentah kajing rakhe dapshis pasnam jong katura natya samati halowa babu para tura kum kadak ban rakhe ya kajingla ban pinne ya ka kolshor bat ki kam ak sawangka habaya kren hakani kalumpung Menteri Rangba ula yoro ya kani kajaka ai jing hikai ka balano senyang ha kajing pinne pensa ya ka at ka kolshor bat ka shongsuk shongsngan ha ka imlang sa lang harilom garo nadu ka snam khat khandai spa arpho hunriu ula ong bakani ka samiti ka don ila ka kamram ka bakrau bante ya ka lawe jong ki rudon sap kinong tem kinong akplim bat kinong tho ha ka than usang mau la penpau baka Meghalaya kala kiu bha ha ka put katem ki kam akplim bat ki kam pin I riti wat ha ka kerdan jong kari Menteri Rangba ulapin bena ban ai kajing kershan pisa ke bahadu arhusan lak tingka ban pin bahaya kajing te jong katura natya samiti hakani ke program lalak ban sakhi ya kajing ishim benta ban pin I riti la pelat dru ya ki souvenir bat la don dru kajing pin I ya ki riti dustur kum kamaumer jong kani kajing jom Association, Hajong Association, Man Association, अलग-अलग जगहों में अलग-अलग associations हमारे कार्बी एसोसिएशन रिभॉय में ऐसे छोटे-छोटे हमारे जो कम्युनिटीज जो मेघालय में आज हैं सभी को मैंने अपने चीफ मिनिस्टर स्कीम से या मेघालय सरकार की स्कीम से हम लोगों ने कल्चरल सेंटर्स खोलने के लिए हमने मदद किया है और आगे भी हम लोग करेंगे और मैं ये इसलिए मानता हूं क्योंकि मेरा मानना बड़ा सिंपल है कि आज हम एक गारो कम्युनिटी के हिसाब से हम अपने माइनॉरिटी होने का हमारे पॉपुलेशन कम होने का देश को लेकर Kaktian Khasi bat garo lalaban penrung ha ka CBSE Scheme of Studies hapo jong kendon terikam ke bathamai wapet ikilai teli kiktian na kebenta ka samai puli 8,000 arphon riu hadu 8,000 arphon nyo
Kajing penrung ikini ki kentin ban yarap iki skul berpenyat ya ke CBSE ban bo ikini baro arteli ki kentin kom ka subject third language ka ba ki khenna puli ki la banjit. Kani kajing persang kawan hadin kajing ishim kia jong ka sarkar Meghalaya hadin begini ki arteli ki kentin ki syai shadin na kajing penthamai jong ka CBSE language policy. U Konrad ki sangmau la ai khuble ya menteri ketenat puli puthi ke sarkar pedeng u Dharmendra Pradhan u bala banwanra ikani ke jing tenthop lang ikini ki khtin u sangmau la ong bakarai kan ai jing mentoy ye ki khena kan kirshan ki skul bat kinong hikai bat kan nang penklan ya ke jing penne pensa ki khtin jong ka Meghalaya. Ya kamet jong ka Kresitha G moment Kabelaklat ha Dubai min ha ka art hawaiterik ujimang kalawan poi ha New Delhi mentakasngi ublay but on pinkit no ya kamet jangka sha rongjeng nakabenta ka jingle burom khaddo u menteri rangba ka jilla u Konrad ki sangmau la ong baka sarkar kala shim mardor ya ki sin jam ban yarap ban pinpoi ya kamet hadin balayo ik khubor jangka jing khlat no ka jangka u sangmau la penpau ka jing solem Shikilong yeng ki bamat ikani jing sosi barula aimen sim ru eki kumha kani kapor jong ka jingja basosi ka Kresitha G moment kala khlat namar ka jing shutom klongsnam lani cardiac arrest ha ka khat santarik ujimang bat hadin kata kala khlat no ha hospital shimet ha Dubai kinong trei bat ki he sarkar jong ka Meghalaya house ha Delhi kale burom yaka bat bu ya usentiu u balawan lingbau u menteri rangba ka jilla ha cargo terminal jong ka Katling sun ha Delhi. Lakmi nanti bagi bahayang hasem kin poi ban shimtino ekamet ka jongka na Guwahati hasra ban rapat sharongjeng. Kaseng Voice of the People's Party kala penlong ika jingelang patba hawika complex clearyat banyak kren shapang ka jingiki ka biadei halor ki kam jong ka kamti doyong ha East Jantia Hills. U Presiden ke VPP uba Arden M Basayamot ulamaham ya ke jingti motion bakala ban pensniu iki krem kan pinjabo ya kawa bat pinjabo ya kaleer ha ka district ula kenno ru ba ki bor banabar ki persang ban pentlot ya kaseng ha kapor balong election sha GHADC ha ka bayadei bat ka kamti doyong uba Basayamot ulaong ba ka NGT kala khang ikru kamti doyong belatip kumkarat whole mining bat ulaong ba ki nong shong shnong ki dei ban yo jingmentoy na ka jingti doyong ka khang halor ka wai ka nong lim ba ka ta ka jingti doyong yung kleu khnai rat whole mining ka ba kyau kapin julor ya kamare ba ka ra ya ka jitsni don jong kamare aga jisha largi non sinshar gishi ki dei non sinshar ki badan de jikit ki baki soto bagani kan sakta ki pau hajar ki non yi non sen ki bagim chakpo na katam toyo ki trishtom bagyo chakpo nai sinda jega bakum bata ka sarkar kale I bakan sertuno kata kakam ka banta ki pau hajar ki non yi non sen atau ka sarkar kamla de bani sai atau ke sarkar kama di belum akan nunggu empat nginti bangkang deh niam syak ni nama bangkang kudu bingkang ya ke kam lalu dari ke sarkar kepada nilai jingkit klik uslap ubajur bawan lang bat kali air ke bajur kelarat iki dieng naduk ke tenrai bat lapen sniu ru iki sainar elektrik habun ki benta jong ke tura hinin ke skingat jan kablawan ra ke jingthut jong ki boarding elektrik habun ki jaka hatura uding ubahe ula khalem ha usainar electric 33 kV tura 1 ha ringre ubadon ha phalau jong tura government girls high secondary school kinong train na katanat Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ringkat kiken hun jong ki SDRF bat DDMA klapen long ya kajing penkhot yakini ki ding bakhalem bat banshna biang yaki usainar he uba 33 kV ni mainline Shah Hawakhana substation ru ulasniu ubalakta ya kajing sam boarding hatura bad ki jaka bamarjan u DDMO katura u James D Sangmau la don langbet ha ka jaka bala shna penbiang ya ki benta blasniu kebla beteng hadu ke porjan mit ya ka kam ka banshna bat bodde ni kajing tre kam lale lang bat u West Garo Hills Deputy Commissioner u Vibhor Agarwal ringkat kajing tre lang bat kinong tre ka MEPDCL bat DDMA
Uwe ni kinong thok kot Khasi balarang bah uba renewal majau hinin keski ula pelat yaki arteli ki kot thamai ki jong u bala tip kerteng kum ka ngalarai bat naki khana shongnya shiki sembo perkhat shong sbai yaki ni ki kot la pelat de I Dr. Streamlat dekar ha ka jakasa ke jong unong tho uba majau hamaulai nong pedeng uba majau ubala hinyo post nem karta ulat ho kot nadu kesnem arhajar hinriu bat haduk mentau ulat ho lakumba kendai teli ki kot ya ki bala banyo na ri Khasi bookstall habakren shapang ka kot ngalarai I Dr. Dekar ila ong baki khana hakani ka kot ki kren shapang ka jing it ka jing kut jing mut ka jing trei shitom bat kemensi bantrei na kabenta ka im lang sa lang ila ong ru bakakot ka baar kadi ka kot balum thup ya ki shispa shipau tali ki khana lingkot ki bakren shapang ka im lang sa lang ki baron jing mut bha ki Apollo Multi Speciality Hospitals ki lapin long ki program pen sotho hakalyang ka kot ka khya hanong ba shalong da ka bala pinlet jingmut haka rukom sumar ya ka jingpang bampong haka kli bat haka rendang robotic surgery gastrointestinal oncology bat liver transplantation ki specialist ki ba kinthop ya u Dr. Rajiv Sharan bat u Dr. Ramdeep Ray ki lapin pau halor ka jingkiu ka bla yo ka jing bampong haka kli bat rendang khamta makhatain chitei lami ngi jongkari nakadaw ka jing bam ya u duma bat ka jing di kyat shushu ki doktor ki la banjur ya ka jing pindon kam ki jing sumar hakapor ka babyang ka jing sothu halor ka HPV bat ban ithu ya ki dakishin jong ka jing pang kani ka program ka thmuru ban pen sothu halor ki lat jingeda na ka jingpang bampong bat ban yo ka jing sumar ka pakka hakaleng ka than chate lami ngi jongkari India ka samla ai insara makri nagashnong mautnum kala long kabala du aka final jong ka jinge kop ribhoy superstar season 3 kabala long haparish hall nong po kala yo ka khusnam pisa ka ba arphosan hajar tingka ringkat ka trophy bat ka surnot ya kani ka jinge kop lapin long da ka LS Imli production ka thmu ban kintiu ki sap ki phong jong ki samla ka than ha ka rwai ka shot beatboxing bat ki we hakajinge kop ladon baro khat laingut ki ba poisha ka final ka ba kenthup ikinong shimbenta ki ba marwei bat ki ba naki kenhun ki ba pin I ki sap ki ba pher ka samla ai insara kala pin sohun ikinong bisha da ka sur jingdwai jongka ringkat ka beatboxing na isyang bat kala ra ru ikanam lado hakani ka sngi lawan bani shimbenta do deputy commissioner karibhoy Abilash Baranwal bat ki wei ki riu pau khamat Mintang ne pai pat khubor na kaleng ka than chate lami ngi ka coordinating committee on Manipur integrity kalapin long karali bike ki samlak blas dang na sekmai shado khuman lampak ha imphal ban pen so thu pat ba banele persha ki kam le no bat ki kinhun khai drop hakani karali layat ling babun tli ki jaka ki bekenthup ya kabimpar lakhai kasing bat ki we ki surok ba ki ba kongsan jong kathan ki nong penyat ki laong bakani ka program ka thumu ban wanra ya ka jingkershan ki pat ba na kabenta ban yada ya ki trai muluk jong ka jilla Manipur na ka jingma jong ki kamle no bat ki bakenthup ya ka kinhun khai drop hakani ka rally lawan bani shimbanta du u convener ka kukumi students front u malangba mite haringkat ki samla tremon skobha bat kinong kershan u convener ka kukumi yengkok pam dhiren ulaong bakani ka program ka thmu ya ka jingpen so tho pat ba khamtam halor ki jing e ki bakta ya ka jilla Kukumi student front organized this bike rally on the theme to save Manipur from Chinkuki narco-terrorism. Today's route starting from Sengmai to Thangmaiban to Nambon to Bishampur to Moirang to Kumbi to Wangu Lamkhai to Kaksing
Kaching to Tawan, Tawan to Kawa to Singjang May to Kongba Road, and Kongba Road to Kumalampak Tinchit Road. We organized this rally to save the indigenous people from Chinkuki narco-terrorists. Mentang ini Paish, Khubor na Kalengkari. Kibabun kibenta jongkari India kilamat ya kajing kurdo kabajur hapdeng kajing kiu kajing shit kablakta ya kibun kijaka kibashate jongkari ka India Meteorological Department kalayathu bala bandon kajing kiu ha kajing shit ha Delhi bat kibenta bashate jongkari hapdeng arphu ar bat arphu nyotarik ujemang layo i kinong shong shnong hakikat tu katni kibenta jong ka Delhi ki hap banyeng ha ulan ubajrong man penyang nakikalikit kita long khubor ke thu ba armut ki briu kila yo pang nakadaw ka jingshit ba lapin kit sha hospital nakabenta banyo e ka jing sumar hakibabun ki benta jong ka than chate jong kari ki long ying kila hap banya ikjat jingai banyo what happening ka jing kiu ka jingshit. सर बगैर पानी के तो कुछ भी नहीं होता, पानी के बगैर तो दिक्कत ही दिक्कत है, चारों तरफ दिक्कत है। अभी फिलहाल गर्मी जितनी ज्यादा होगी उतनी ज्यादा प्रॉब्लम है, टैंकर उधर नहीं आ रहा सर, इस वजह से प्रॉब्लम है। सर यहाँ समस्या यही है, पानी का सुविधा भी नहीं है, अब लाइट का सुविधा भी नहीं है, यही समस्या सब चल रहा है जी। ऐसे खा कमा रहे हैं, दूर से पानी ले आते हैं अब ऐसे वहाँ से पीने के लिए आते हैं, पानी बहुत दूर से ले आते हैं, आए कम से कम न कुछ तो 10 किलोमीटर के और आगे से। Mentang ini Paish hubor na kaleng kepertay. Secretary of State Jongkari US Marco Rubio hinne kaski ulaong baka India bat ka Amerika kia trailang hakaban pintiknay ka jingsngan hakalyang ka boarding hakaperthay bat ban kershan ya karoy kapar. Shushu Rubio ula pinlong ya ka jingekren bat menteri katnat Kambari Jongka India Dr. S. J. Shankar ha New Delhi hakajingwan jungo jong ka South ngi lenter nagabenta ka Squad Summit. J. Shankar ula ong ya ka Amerika kum ka parlok kabala ban shanya hakalyang ka boarding bat lo pedang snobha bat beteng ya ka jingkai peteng kalyang ka boarding hapdeng kini ki ari ki kaipot ki pen i baka US kala pinbet ya ka jingbo dor bat ke India kabalalat na ka jingthiet ya ka umpanyang na Russia ka India kadang long kari kabalai ha ka perthei ban thiet nabar bat pindon kam ya ka umpanyang. Both of our countries are strategically aligned in ensuring that we have a world that can not just produce but deliver the energy resources that are necessary to power a modern economy. So I'm not given the breadth and scope of areas of alignment. One visit alone will never solve or be able to address all of these. But this continuing dialogue and engagement between our countries is important. This is an era of de-risking, and probably energy more than anything else requires de-risking. So a big country, if you are to do de-risking, looks at multiple sourcing. And for us, the United States has emerged as a very significant and reliable source of energy, as indeed have some other countries. Kinong rap kari Thailand kilamat ikajing hakalyang kayo kakot nakajing kiudor jong ko umpanyang bat dawai sbo kabalami nakadaw kajing kinat ha Middle East bat kablakta ika jing penpoy kimar hakaperthai barok kaway layathu babun kinong rap kiba ha Thailand kila sange no ya ka rap hakani ka ayom namar kajing kiudor ko umpanyang bat dawai sbo bat kam rap hakani ka por kanwanra ya kajing do nong ka baklawi kinong rap hakaway pat kalyang kinong rap haka uthai Thani province kila ong ba ka umpanyang kadawai sbo kadawai khanyang bat ki machine kila keudor kabla pinlong yaki bansange shwa ya karap karyang kari Thailand ka thiet na bar ki dawai sbo hadu khandai phosan na kashispa bat ka jingthut kalet kawan hakaduriao Strait of Hormuz kala nang pin shushu ikinong rap Kiriu Shampang kila maham balada kani ka jing kadang yai beteng ka Thailand kala ban mat ka jing kerdu hakalyang ka bam bat
kan wan ra ya ka jingkiu dor jong ukau hai ki benai ki banwan. Mentang ini paish kubor ya lek kai. Ka Menteri ke Sarkar Pedeng beripet ya ketenat Youth Affairs and Sports ka Raksha Nikhil Khasi kelawan Banishim Benta ha ka Fit India Cycle Rally ha IIT Guwahati hashwa ka jingpen kre na ka benta ke Lumpung Commonwealth Games ha usnem 8,000 laipo. Ya kani ke program la penlong hapok ka Fit India Movement ka bertemu ban kintiau ya ka kot ka khia ka jingkilan med bat ban kintiau ya ka kolshor elek kai ha peding ki samla kari. Watlah peding uslap ki samla pule ki nong hikai bat ki he ki han ki lawan Banishim Benta kani ke sngi ke bala penlong ha IIT Guwahati. Ki nong penyat naga Sports Authority of India bad u director ka IIT Guwahati u Debendra Jaliha ki ba ya don lang ha kani ke sngi ka Sunday on cycle ka penshlo ki nong shong shnong Banishim Benta ha ka jingnya cycle haman lakasi ublay kumshi benta jong ka jing pen snol tho pat ba ban kintiu ya ka kot ka khia hakari kinong penyat kilaong bakini ki program ki penyar hakaleng kari ban kintiu ki kamile kai hashwa ka lumpung ile kai ka perthai ka bansawan timinta pat ngepet ya ka jinglong jingman ka sunbeneng hakaleng ki benta jong ka jila Hatura ka jingkriat kalong 8 degree Celsius, bat ka jingshit kalong 9 degree Celsius, ka jing skam ka hau minta ka sngi kalong nyoposan nakashispa, ka jinghap slap kalong iway pon nyo millimeters. Haba pai pat shanong ba shalong ka jingkriat kalong 4 degree Celsius, bat ka jingshit kalong 8 degree Celsius, ka jingshit kalong shispa nakashispa, ka jinghap slap kalong iway pon millimeters. Kat bahajawai pat ka jingkriat kalong khat kendai degree Celsius, bat ka jingshit kalong 8 degree Celsius, ka jingsiam ka hau menta ka sngi kalong 9% nakashispa, ka jinghap slap kalong 0.1 millimeters. Kandon ka jinghap slap bamalumala, bat ka jingtiat uperthat habun ki jaka jong ka tura shalong bat jawai. Shaban poi shabukut jong khubor menta ka janmit nia pai shwa in pai biang sa shisin shikimat ba kongsan. Layo ban pelat yu samlaw ban Meghalaya na Kashmir ubala sha nyon ben hadin ka jingpun jong uling ba ka CM Connect helpline. Onyok pliang ubak haliwar ikus nampat mashri namar ka jing sumar bat penek pensa iki jingking jeri ha Meghalaya bat ka jing than jingking ke jong u. Penlong ka kokumi ya ka bike rally ha Imphal ban pen sapyang jing tip shapang ki kam lekno bat khai drop. Yakren ke India, US halor ki kam boarding, ka jing te lok ka babha bat ka jing penyar khai pateng ha kalyang ka kam boarding. Ti parlok kat tungi lepoi shabukut jong tup kubor jingi menta ka janmit, hadup ini syam yang lesai kesngi kublai pi barok.